To hagani ke jinghikai ke bamenta ngan sedang temai biang agabangan keren syafi syafangkawai ka jinghikai kaba ngidon kaman sengaut ho yagane ladang idai baniat baru blai hagani ke jingem ladangim dan kane kabangan hikai fi la ban ong baga jingyai lenti jong pi kalong kom ke liang kabadona pedeng kaduriau ya kaba mdan direction lani mdan ke jingtemu kaba pidai banlai ke jaka kaba pitemu banlai ke liang kaba mdan kaba tip shanu kan lai ke syat pelun bat ke syat pensyat kenting hakil air kat syaka ba ke kit bat ki besyong apa jong kata ke liang kinompoi shanu ru haga jingyat dan tiga coki na kata ke daw mentag sngi ngakwa ngan keren fi ba pinom long geliang ka ba syudal na po ka duriaw klemdan mano baking bat klemdan gano direction ngadwai bo blay mentag sngi on hikai fi gani ga jing hikai ba pins ngot ho ya gani ga jing hikai ga mga don ban ai fi ha gani ga voice ka ba shispa san puway ngan ai ka ngan hikai ka kat tu gan isian dengan ayaka ki part 1, part 2, part 3 kat bangala. But ngada kwa bangan hikai gini, mdai tau bangan sukwa bangan pensngotan lat ifi, lani bangan sipendep gini ki jing hikai. Henry kani ka bangan keren sipi mendag sngi gadai. Ka banga kwa ba ka ei ka ba pi ka bangan pen ipi naga Bible. Gadai ka banga kwa pendashai haga jing yai lenti ka chopi. Fi da pi pulin naga Bible. Haga kitab proverb kalau nang kaba arbu kundai kita khat kaba khat pra. Kadang kaba kita khat kaba ngakwa ngini pek baha mentag sngi. Haga kitab proverb ngan ong biang sisien kalau nang kaba arbu kundai kada khat kaba khat pra. Sngap ngan pude ka ong gini giktian. Haga bamdan kajing itu pau ki brieu ki kenterno ya ka adong. Hendrai suk uta ubesumari ka an suk uta ken. Kani ka dekhat ka ong habam dan ka jing itu pau ki brieu ki kenter no ya ka adong ha ki we ki kentien ha ki translation ki bakhambyang ka ong gini ki kentien English people without vision they are perish ki brieu ki bamdan ka jing yo ilupa ka jing itu pau ki jatna simple tangkum ta. Ki brieu ki bamdan ka jing itu pau ki jatno. Kata ka ke translation ka belong correct. Fi larang keren ni kani mentag sngi ngan ai jing hikai hagani ga voice message ka bang keren. Ngakwa bapinsim kiaya ka namangan keren hagani ga jing hikai siapang kani ga vision lani ka bangi ong ga ketien ka si ka jing itu pau. Fiaba nga keren nga jing itu pau, ngam keren nga tu ka bagi briu ki ong ngayo i, o Jisu hang ta, ngayo i ki angel hang ta, ngayo i ka tu jok, ngayo i ka beneng, ngayo i, moy ki ksuan, ngayo i. Ngam keren nga ta ka jing itu pau hang ni. Kan mau ka ni ka baga Bible ka ong kita proverb, kalau nang ka ba arap kandai ka bakat prakamut iya ka ta. Ka vision ka ba nga kwa ngan keren hang ni, ngan dapan syai fi suki jai, Kenang papindup sengat ho, bahaba piyaj hagani ke jingem, lada pimdan kane ke vision, lani ke bangi ong ke jing itu pau. Pinumla ban poi shanu aga jingyat nanti ke jofi. Lada pidai bidang kena, ne pidai ki kena samla, ne pidai ki balarang ba, la pile ikanono ke kam, la pi pule, ne la pi tray, ne la pi syakit ikamtam, Yau belai, syakri lele yau belai, lada mdan ni ka ni ka jing itu pau, tengah kuangan ong ipi, pensat kenting lagi babon gijing yo i saudong, pensat kenting lagi babon gijing jas saudong jopi, bat pensisu Mareh kolomar ngajing ya lenti pinom poi januru. Ngayo idan gibriu ke sipang kila le igato, sipang kila le igato, sipang kila le igato, sipang kila le igawepat.
Nama bakim sngot wa ba khat do mpoy jenu ski sngi ki snam ki lanang ya ban mpoy jenu shukot tanga ka ta jingya mare klemla ban pendep ka ek ero ga jingem nagadaw baro khat kadai bagitu ki brio kim sngot ho yagne ga bangan sei kai kata kadai ka jingyo ipau lane ga jing itu pau fi ngan penshai ga ni ga ktin vision ha ka ktin ga babai khnang ba bin sngot ho bagane ga vision kaba wali sngot nga panan kam tang da ktin English habanga ong ka vision nga kwa nga pen shai fi baga ktin vision nga ktin ga singi ong ka jing itu pau are shang an ong pai nga kumne an ong pai fi kumne kani ka vision ga jing itu pau ga banga ong menta ga dai kata ka jing yo ilu pa ya ka e ha ka jing im jong pi ka ba hapo jong pi ka ba ublei ulabu hapo jong pi kaba pila yo i lupa haka ta ka jing yo i kaba daga jingen ba haka wai ka por pin sa poi shakata kaba pila yo i lupa haka ta ka jing yo i bakan jaman sim jawfi ka jing itu pau kada ka jing yo i lupa ya ka e kaba pin sa long la shai shi sngi kata kan gede ka jing itu pau ba pin yo i lupa ba haka wai ka por nga dei ban le e ka ne ba nga dei ban pendep e ka ne lagalong haganugo jingle jong fi don kamban snot ho ba pide pindan ke jing itu pau fi ubriu badan lepa ke jing yo i ya ke ega ba unsa pendep ha ko we gesngi ubriu lani ke priu ki ba yo i lepa ya la ke jong ke jing em ba ke ega ba ubleu po ke jing em jong ki ka ba kin sa pendep ha ko we ke por kita ki priu kinom sharpen shat kan ting da gijing kinom sharpen shat kan ting da gijing pen snow bhala ni da gijing pen lap mien kinom sharpen shat kan ting da ki eki ha gijing em henry kin yat bet ban poi bet shakata gijing yo i ka bakila deb yo i lepa ka takin kedai ka jing itu pau ka bang ngakwa ngan pen i fi ngan pen i fi ka dur ka basai ba fin sngot ho fi de pipulia ka bible barabor ha ka bible ka kren barabor ba ha ye ni ka dur siyan pen i ka dur jong unong mare ries fi ila pipuli ka bible ka dur ka jong kinong mare ries pipuli ka ktin ka jong blay ka kren shaiba uang haka shiti shikinong koren ka banungkong ka lanong ka bakandai ka ba sa ko ang hatu bim tek ba kita ki bijing pet lani ki ba pet ka jing pet tong ki pet barok kan ri tang woi pudyang ka price fi ka ega bang ko ang long fi ga ni ko por ko mot haba pi mare pi wang ang ne wang kum ne wang ha khot ba pun de ngana mar ga ta nga phet kum ta ken kum ba da ka ba art tin kum ta nga yeten ra kum uba shokai ya ka sun fi uba siat yu khnam ju siat klumar kham da don ga target ka goal uba ya mare ries ru haba ya mare aga jinga mare thong uda tip ba uya mare ya ka shispa mitar ni ka shihajar ni ka katnu ka jinga mare tang ba ubaya mare hi utip ba habaw ya mare udan ka jingyo ilupa kata ka vision kata ka goal ka bawlayo ilupa ba unpay shakatay ka finishing line shatay siya ka jaka ka bakut haka bakadan ka to ka jaka ka balat care daw tulay hantay uday ban poi ning kong bat ladak umare uday ban mare da ka jingyo i ya ka tay ka goal ya ka tay ka target fi aga jing shikri blay ka kran japang ka jing shikri blay jingi haga nga pertayro lapanya sariyem ya ka hakarukom ya mare kapamut habang ya mare nginom su mare lemir nginom su perkhat bangi sula ya mare banang tade khlem tip shanungin mare ka ay ka blay khat yangi shanungin ban mare khlem na tip ka unu lanyo blay bu yangi bangini mare bat hang nungin pendep shanungin pendep su mare khlem su tho ka bakhat do pim tip job na piram na ka daw nga khwa kan ongin fi ka ni ka por bakat ko ni ka bible hi ka kran ba ki brio ki pamdan ka jing ito pau ki jot no kim po sinu shanuru pin mare pin thai sitang lenti pin thai kanwan ka jing thai bara bakawan ka jing thai pikot no andre unong ya mare ubayo i ya ka gol un mare wala lo thai uniang wala lo kulan uniang balay uyang namar udan ka jing yo i lupa ba udai ban po ka tay ka gol ka target ka ba blay ula bu ya ka jing em ka jaw
Katakan kita ke bang kwa ngan hikai fi nang ni ba lada pi syakriyo play. Kat bala hing kwa agani ke por bangan pensyai fi. Ba pidan kampalat kani kadai ka mga kwa ngan ong fi iway na ki ba syakriyo play kita bandan kani. Dan lepas ke jing yo ialah ke jong ke jing emru. Syai pi mot ban le. Ke ai ke pi de ban le ha ke jing em. Pin pendap ayu ha ke ni ke jing em. Dan ke play shu ya ha ke ni ke perthai shu ya le chin ya sang shu ya wan shu per khat be tang namar ban ya trai ban ya kata ban ya bam cha ban thia. Nang ta ban shu kut ki Sunday ki Monday ban ang ta da ban shu pai ki December un shi le Christmas. Nang ta da ban shi le Good Friday ban ko khat do ban shi yap ban shi tap don buram. Pi ka ta ka de jing em ko bolong ko mo brio bu mare asun. Sya nong fi hoi ke goal jungi ke target jungi ke vision jungi ke blank. Ya kata ai ngo you blank. Baga benungkong e kadai bangi mare kat ni de namar bangi tip bangin poi sebenang. Kata kadai ke vision jungi, kata kadai ke jungi i lupa jungi. Bangin poi ha kawai ke singi badu Jesus Christ. Bangin syang apneng. Kata kadai ke jungi i lupa jungi. Nga kwak ngan ong pi ke ni ke por. Lada pi i lupa ke benang ke jungi im jong fi la snot ho. Bapinum khat ban yat ngani ke putai wat ang pedeng ni jing le jing pun choi pin le ban job pin le ban khun balai namar pidon ke jing yo ilupa bang dai be ban poi shebne nganam dai ban sharam hakawai ru ke jing le ngani ke putai namar ngadai ban poi shebne kata kata ke ban ningkong ke bang ko ngana pi ke goal ke target ke vision ke bang idan ke dai ngini yo ilupa bang dai ban poi shebne teng syakri you playing im dekhan mau su igo beneng la perkhat be tangi balang tangi niam ba teng im yo isu igo beneng hila be bam yo isu igo beneng la yo is tangi balang la jong teng la sui saj bor ban pen roi ni balang ado ba nyak dot iki ek berakai bat ni klet bangin de poi sum teng bru be thot be dom bru bom la sha para be syakri teng im la sha teng ye le ka ek em la ban ye pet i we im la ban ye kren shu bar khat de bangi do jing yo igo beneng ga kwa finan ke jing yo ke besai ke benai na fi yo ba ko ke sing vira pa yo benai mina it chong lang bat ki brio jong play baro bat ki para banget baro bat ki mo ki badai na we balang na suwe balang ru na fi yo pa ke benang finum dan jing wet agane ke putai fin la ban priang ni ki baro nomor balai fi yo ke benang re la pila du ke jing yo ke benang pila yo tangi balang fin so tan bitang para banget Pisutana tampara mafi, mafinum sutana chiki way pat ki brio. But then I get the down and I get you eating eagle on kumta pin baklabe at the island tea. Nagata down a cranny picking a part, tongue in your but a jingo eating eagle benin concade, bangidivan poisha benek. Nanganum kran slam gata, kataka de net pila shy. But he done the packaging, what a p among the potato, pila yo ilupa, yakabenek, kataka de vision. Kataka get jing yo ilupa, yaka ega pin support, kataka de shabenek. Wala yo ilupa pin poi du job na kwa pin yo ibu pin poi shop benang na mala pi yo ilupa kum takan pin command fi kan I ben CMP what kitching egg ibu pi kan do ru kan I ben CMP na mar hakawe gus ni pi pin so poi but Jesus Christ pin so shong up benang jiuna the day na ka tawo kan ni por kat bangang kran ni ga jing kran nang ni ngan sedang ni nganom kerki ngakwa ngan kran ni ga jing hikai Bapin syai bagani ke jing itu pau ke dan kampalat. Nala ongi fikir la penisri yang dori kabat ke jing yang Mareh tong. Fifi na puli na ke siti sigi Hebrew. Pet uang gini kitia na gelenong ke khat ar pi puli ke khat ke benengkong uang. Na bakum ta mangiru habala ker ta wiari ni dulu o ki sakikat ne dan ne. Tugin bread no ke jing punit baro. Bat de ke pop ke basa isno angi. Bat tung ini pet da ke jing yaisha ya ke jing ya pet tong. Ya ke bala bu akhmat jongi. Ukraine ke jing Mareh tong ke bakin jamin sim. Bagi dan kita ki sakhi ki pet yangi ke babot ki tu ki riu khoi ki balaya bar khat ki shong apneng ki pet yangi ki dan ke gallery ke bakin jamin sim na pneng ki yo yangi hangne pertai bangi Mareh ya kan ke jing Mareh ba jing shakri play bat nge kwak ngani tu pi wang tungin bread ya ke pop ba ke ta ka no ko ba wet ke ba pen wet yangi tungin bread no ke ta da ke bangi Mareh ya ke jing Mareh thong da ke jing yaisha ya ke bala bu khmat jing wang kumno wang da ka ba kmi show Jingithuh unang penlamu na penjanai ke jing jingi fi
habangia Mareh ngide bandan ke jing yo i ya karukom yo i ka besai ke darba habangia Mareh ngide ban yo i yo Jingithuh ngide ban pet bangi poi bangi de ban Mareh bangi num pet ingin pet yo Jesus Christ balai wong pet yo Jingithuh na maru Jingithuh habo sai ke ding fna sngaba ka Bible kong upana marka jing kemene ke balabu akhmat jong ula sai ke ding fna udah iban ke jing le ran but udah song sikti ke man ke job le ke bomot i ne kemot Jingithuh udah na pa ke jing yo ipa wan jini ga pertai lais nam siteng ngani tu ifi uya ipeng ga jinge but uya ba ga ding pula udon pa ga jingo i ba un sami pa but kata ga jingo i jo uga pelang ubu un shai ga jingmen but bula ban shong ga tiga man ga khat jo play tu ong ye ngi ha ni ga khat ga ba lendong ga khat ar khat ba ngong ong mangiru ha ba ngi Mareh e ga jinga Mareh thong tongin pe nuksa no Jingithuh pe be jo Jingithuh wa pe jini jini pe jo Jingithuh pinu i kata ka de ga ba krao teng teng i pe pala de ga brio ma pimdar ga jingyo i pao le pai ke pin salong ko ga nang fi fin po jing jeno ro ga jingyo to why mi ta skibo play un pala if you fin shy de ga jingkran na da net ba ga jingkran jonga kan ya rap fi skaba fi de people in ga bible fill up the way brio the singing se pe u shedien reng is pin iswa tangkum ga nuksa people in brio u badang khna na ka kitab Genesis kal nang ko ba life nyo people na kaktiyan ko jang blay uni brio bi u kriten u Joseph mo kon uba kraw palat haga Bible uni u Joseph mo udang dan khat nyaw snem gerta fi u blay ula deb ay le pa u gni jing yo i pa ba ula deb yo i le pa u yo i ye ge jing yo i mo u ye thu ye ka gi men ba udan ge jing yo i pa fi u po sneu gni ge jing po sneu ni ngamat u yo i le pa ye ke ga ba un salang wang yakni ke jing po sneu ya ka bangala po sneu sngap u yethu agi men wang kumni wang pet wang people in ngi kitin go jong play wang the people in ngi kitin go jong tra u yethu yakini ke jing itu pa u yakiba nin si pet ba cha din rei u yo ilu pa itu ki song ka ba u yo ilu pa mo ba ki tu ki song ka ba ki ker saudong mo ya ka song ka ba ka jong u ba ka song ka ba jong u ka yang bet ba khmi ki song jong ki ker nong yar ki ngu ro ki song ka jong u ula de yo ilu pa kita fi ya ka jing yo i ka ba Joseph yo i u kpar sno tho ka kmer sno tho ang na ki mentrai jo uru kim sno tho nai ong ki brio lele ki bana yeng u kpar sno tho ka kmer sno tho ki mella jong ru kim sno tho ki pararu kim sno tho nganut bana wat u Joseph ro sno tho ba tang ba utep ba kadai ka ka ba bleula ai ha u yo artali ki jing itu pau but nga kwang an ong fi snap hai ga ta ya ka ba blei upen pau fi ba pin salong la shai shi sni nga kwa mangan ong fi dapat bahaya kata bat aga jing im go jofi namar pimpat la ban sngo tho lut menta tang ba khintiat pila dep yo i ya ka clue ya ka rukom yo i ga ba bergot berngat ba u blei ha ba open i ga ni ga song ka ba how Joseph ba baro i song ka ba ki ya dem ga song ka ba jo la kumno Joseph sngo tho ba udan ayure ayu ha ka jing im ka ba ka wai ka sni un salong kum ta kum bo yo i but what la daw men sngo ki para kim sngo ki me ki pa kim sngo u Joseph u pat e ka jing yo i vi pulish dien u po sneo sa ka wai ru jing po sneo but kani ka jing po sneo ko po sneo ang ki ka sngi brai ki khatway ki klor ki ngo ya nga fifin da yo i gine u play ai ki vision u ai ki ngan sa batay gine si dien ngan sa pensay shu ifi gine rai ka ai ka bang kwa ngan kren nang ni ka dai but nda hapa pi shakri u play da fide putre ka mo play na pim trairo tambo pila shakri u play nga kwa fin dan la pa kani ka jing sngo tho ba ka jing yo i ayu play un pen shy if yo kala judan kom ganero hapina do badang na ne hadien bila shakri kan mau kani ka de ba juja hawai po wai la da pimpat judan ni yak ni ka jing itu pau la da pimpat judan ni ka jing itu pau nga kwa pindan na do mata kasngi dan pa ka jing yo i shay bin lek kay ba pin le ma dan gi bri ba yo i pa
Sengapa? Ki yo i lupa bakin shna yeng shna sem, ta ki te yeng te sem. Fi brio yo i lupa ba un riuspa, udon brio yo i ba un nang un stal, yo i ba mo, yo i kumta yo i ba un le yeng brio ni tho ni. Kita ki jing yo i ki ba ngi don ki ba ret bria ha gani ko pertai. Ani ka ba ngakran mga menta ki sni kene ka jing yo i ka ba u play u yo i fi ka ba ya ka ta ka jing yo i ula tap ka jing em jok fi ka ba pila yo i kum nur kat kum ka jing yo i jok play beringot beringat ba fi yo i ba ha ko ko por play un penlong fi but shangan ong fi kum balong Joseph snot ho shangan ong ngini kiti ya ka e ka ba play u bo ha ka jing em jok fi ya ka ba pin salong la shai chi sni ka ba long ka vision ani ka ta ka jing yo i ka ba play un sa penlong fi shisha ha ko ko por ngan ay nuksada gani ka Joseph u kparum snot ho ka kamero kom snot ho shangan ong fi wat kinong ya lam jong fi ki badana pa ka jing sen kim snot ho ipi wat kita ki badana yeng jong fi ki me pa to fi kim snot ho ki men ki para ko wat ka jing shakri blaidu ki laban snot ho ipi wali dom ne kata Walit snow e kata ndan ba snow tho lot ya ka e ka bo play bo ga jing em jong ang shi tho e fi ang ne ya ka e ka bo play la krana nga ya ka e ka bo play la pen pa wa nga na do ba sedang habang ya mare ka ni ka jing ya mare thong ba kan jaben sim ndan mano ro ba tip ba tang mga marway ba do play nga tip ka e ka bo play bo ga jing em jong a ba ya kata nga pen lang kum ga vision ngayo i lupa hakita ka bakin jamin sim ngayo i wala ngayon kando ikijing samar wala ngayon kando ikijing shakran ben ikijing shapan bot nam wala nga sha ikijing sha ya le kibubo na ikijing em lakalong hangno mga leit nray kin mau kita barkhat ki nganom lay namar balay ngani tipi nganom jat no hakita ki aka namangadan ikijing ito pao namaga bible kong ubriubudan ikijing ito pao jat nray ubamdan ikijing ito pao unjat no nakita ka daw nga kuangan pinipi haba pi don kani ka jingyo ilupa mdan balaban snot ho ifi Joseph udan ka jaka ka kham e na marba kpa kmeru kim snot ho men pararum snot ho kata ka dega nga kuangan pi walik persang batay walik persang pansay kim snot ho but ni naman kita daw nga kwa agani ko por ba haba kim snot ho nga kuangan ya ngan ong ifi yad bet shakri you play bat e kita ba ko skipin salong bat e kita ya chakmat ngan pen ipi kum no pin le ya gani gajing itu pau tang ini pet kan diat ni gajing itu pau ha gani gajing hikai jong ha ngai tang hang ni ngan pen kut e gani man benong ngan pen sange e gani le singan beteng no ikapa na ko wei put ko por agawai pa gajing hikai le sing nga pelai e gani matag singan sa pelai biang ika ha ga Tuesday teng ko pa pin bat ba ngan hikai gani singap ha ngan puli gani ko jong habako ngachet snotonat e gani Gani ka way na ki lindong ha ka Bible ka bapatay siya yung iya ka jinglong jong ka jing ito pao. Snga ba u haba ko u ima ka por ha ka pa ka jait binri Israel ka dana pedang ka jingile ka bajur ba. U duay khamat jo blay bu pli u dana pedang ka jing bu angkat siya mga pay ngayon itang ka jing Here ha ka way snikat ba udang duay uot jo blay. U yam khamat jo blay. Pipuli duay khamat jo blay wang try meo berkhoit lagi khamat nakat ba memla ban kami e ba sneo memla ban kami e ba bomban pi u duay khamat jo blay kuli wang balay try mes ngap aba ba bomman ngut no yo ba hok ma ba me pelong ki briugum ki dok ha ka duriaw gum ki kinja ba par ki bomdan dong sinchalo jong ki kamat ka jat ben Israel ngani ka pokadan ka jinklumar ka bakraw baru play say ni briu prophet jo blay habakuk but utuwai uyang aga jaka ka ba up aga jing up jo unamar uyang aga jaka gitu ki watch tower mo gitu ki up ki yeng up pira ba ki ong ki ba ki up hang to ban tuai pipuli na kalanang ka ba ar u haba ko kat ba udang duai u ong kini kitin ngap ngan puli na kalanang ka ba ar ong ngan yang hala ka jing up pira ba ngan shangalor ka kun ngan up kami ban yo I un kran ayu hanga ba ya e ngan paiktin sepang ka ta ka jing ut jonga ka ba mot uot khamat jom bleu duai fi teng teng ni duai ni yam khamat jom blei ngim jute pat bleu kren ayu ya o chu uot sa khamat te pat bleu mot ayu ya jing im jong fi o habakok ni duai un tranga uot na kam tak ri ga jat bleu na ka klumar na ka bom hok ka job ya ka ba hok ka bom khoit ka job ya ka ba khoit ka badum ka job ya ka ba shai ba de na ka ta daw o habakok u yam bat ndaw la uot u ong ngan up ayu tramen kerane nganang ni ayu men pen I nga fin daw pen I u blay u ong kum ni khat ga ba tiu try u le thu hanga bad u la ong to tho ye gni ge jing I thu pau
But tu pensyai bahaya ka halor ki link ni ap. Bau tau ba Mareh lani tau ba pet ula ban pule ka. Alif yo ya gani kan ker khu ya fi shikat de e mata gisni snga ba. Fi nganda wan ra e fi da ka point segini ko pot. Kabaning ko. La da fi duai hi fi haban duai ba blay un pen fi. Fi da fi dan ka jing itu pau pila pin duai ya ki ek tama ka jing duai jo fi ai kan poi shata. Da fi shikri u blay ru la da fi adan pa ka jing itu pau fi nu i u blay un yalam fi shata. Nakata ka daw haba pi dan ka jing itu pau kapawan no blay wat lay klet no e kafi kani ka tin bu ong utrai wong yo haba ko ong da tho ya kani ka jing itu pau. Fi kani ka ba ong tho ya ka jing itu pau nganda pensyai. Fi ka ketien tho haba ong tho kamot bakanum dam no. Nama teng kasi dam no ka jing itu pau. Dan sibon ki brio ki bangayo iki bisyakriyo blay ki bala ki bu blay khat iki ki dan sibon ki jing khat ki jo blay ki la dan ki jing yo iro bah ko ki sneakin sakalalang ki brio ki bakraw ki bu blay pen kami kin rei kata ki jing yo i ka dam no namar ki jing namar ki jing kendo namar ki jing bakla ki jing ka dam no namar ba ki klam da tho bahaya ka haba nga ong tho ya ka la ban long apa ki pepa apa ki jing tho apa ki diary ne hang no rei ka bang kran tho ang ni ngakwang alo pi u haba ko u blay ong tho ki mau kani kamon hagi tu ki tablets ki ba ki mau de tho ba khane gitu ki inscription mo tu ki jing tho dak ki ba ki mau ba kadai ba kana pau ba kanum dam show ngakwang anong ifi kata ka jing mot ka bjuli chong jing itu pau ai ba kanum kan ria na fi just fi ka tu ka jing yo i jo u kala tho apa ka jing mot la tho ka do hagi mau la kani ap ka do tho ba kala ne ka do jong ba yo i ba ki ka tu ndapa je jel ru yo i ndapa po ka jaka ka ba sha de mra ru yo i ba ki ka tu jing itu pau ba du brio u badan ka jing itu pau ngani tu ipi pinum la bread setliu shkrem jenu ro ha ko ba gisni hi u blay un pendap ya ka tu ka bola pen ia ka jing im ka jo pipi dai na ka daw na ong ifi ne ba ka ne ka city ni kitab ha ba ko ka ba kren ne ka jing itu pau ko de ka ba kraw pala duang to tho ya ka ne ka jing itu pau da tho shaya ka ke link ni apa udang tu da pen shaya ka halor ke link ni fi ngakwa nganom kerki gini ngakwa pa pinda shay ba wat da kalong tang ni ngani kailu ngakwa ngin si pe jedian re kani ke nga ngakwa ngan ong ipi mendagas ni don lepa ka jing itu pau tho ika ai kan na ne ka jing man ka do tu pi kanom dam madu ka sngi ka bakut jing ka jing im ka jopi ba pindu pendap ika fi ka ta ka jing itu pau ong play ong da tho da ka bang sotna ni ong da pen shai na mateng teng ka sai dum haba ong da pen shai ka mot ba ka sai dum ka jingur mo kalau fet untuk ka blat no teng mo i poi sino ro ni play ong nga ban pendon kam rai ni nga ya kendu pen ban ni jing pang tip poi no tip ka ni jing pang ni ngala duai tip u play kam pen khia nga tip ni ka tu jing khat u play ka bo nga bangan kelalong kum ta bangan salong kum ta tip ka ni jing pang tip fi ka jingut ka berngat kala tap ka tu jing ya ka tu jing itu pap kala tap na ka ta dau play ong haba me tho shai da pen shai ba bau tau ba ya Mareh aga jing Mareh thang u de ben yo i shanu mo ban lek ka e ga bo mo ban lek nga kren fi yang ni kan mau dan sibon ki bo mo ban pendam senan la da kam dam ru dan ka ba syu kala blat kala ngani tu bi kala long berngat kala tap de jing artien kala tap de jing do jing kermen kala tap de jing babi kala tap de jing jasau dong kala tap de jing pang de jing duk de jing sa mar wei de jing syak nyum de jing syak kren de jing shai le nga khwang anong fikin mau la da pim dan ka jing shai ba bi yo i ayu play bo ka jing itu pau la da pim yo i shai ngani tu ipi nga khwang anong fi pinum pa jinu ro uda ang new play ha ba ko wang da tho shai bauta uba Mareh unyo i shai ka tau ba Mareh ula ban puli ngas ngotanat kata bagita ki ba Mareh ki la ban puli kamat ba haba pi Mareh am tu fi yo i ta
Pi Mareh fi yo iya tat. Pi Mareh fi yo iya tat. Teng Mareh mi yo isu jay po ju Mareh le mer. Hab syariat sekrem sekroro. Teng klem so thon reu badon ke Jingithuh pau. Unum hab syariat sekrem sekro andre un poi bet. Sega target sega goal ka bo bleu la bo i jing em jau. Na twai mit ke sni bagane ke jing hikai kan ker khu fi vila da vi skot khu e ke Jingithuh pau. What do you think? What you kijing? Ngap ha ngan peni fi day na kita daw nga kran fi ngalong excited ne bala fi don ga jing yo e no play fi snot ho kadang ga por ba ki jing kran ga jong play fi kala long strong ga do kata kala khwanya do kata ba kala long ga jing yo e kanu ko bo blay kuren je fi ba ta ka tien ga ne sa ga do no jong fi bat e ga ta ga jing em jong fi wat let klet e ga ta to e ga ta ai kan ne ga do no ba ga jing mo jong fi man la ga por ba pi duai be e ga ta man la ga por ba pi shukri kaman wan ga jing e ga ba kan no wat let bread no e ga ta pin yo e blay un pelong e ga ba krau tong ni pe chu nang ne na ke kitab habakuk nang ko ba ar uang kum lo na ba kan ni kajing itu pau kalong penban ya ka por kabalabo fi ngata kwa ba ngalong kerki ngakwa finde yo bahai kan ni ketien fi kajing itu pau kam ju long no kam ju jano kam to wali mat bakan su pila yo I blain penan dan ke pribo mu play lo khat yang ate nak takdaw ngan I no ni ke kam ke jam nang tade ngan I no ke ying sem pet no lok nak lok ru dan ke I no ke khon sti bro nama bo play lo khat yang ate takdam tre shu bani pulium tre shu bani lek tre lek ta nang tade lek no jom no lek no resign no ka kamru belai bo play lo khat yang bagan tre ke kamu play nga kwa ngalong fi wat lek le kum ta ka bible ko ang na ba ka jing itu pau kalong ya ka por ka balapu nga kwa kanong fi kadanda ka por ya ka jing itu pau kadanda set time fi ya ka ktin english ko there is a set time for every vision dan ka por ka balada pu do blay ya ka way pa ka way ka jing yo ipau baka to ka jing yo I jong pi kan poy ka way ka sngi kada danda ka por taka daw nga kwa ba pin pelet jingmot bahaba pinum kelumar what you ki jingmot what you kelumar blay dan la kapor ban pendep ya ke ega baula ong la pen ia pi un pendep tang ba pi na kaliang jong fi yu ibe ye kata wat lada kalong kumno ro nga kwa ba pin tip ba ka ba ningkong e kadan de kapor kadan de timing kadan de kapor nga da sngotenat para de gani na ba gani ke jing itu pau kalong ya kapor kabalabu ngada tuai ba menta ke sni ba na ba uju ke uju jam na dan ibu ba Mareh kelang shu kwa ban sia poi no sia kli sia jerong shu kwa ban pendap no ke ta ke jing khat play pim la ban le da di na mo play dan da ke por ka bo play lo bu ba bo play lo bu kan poi be be wong no kapen kloi sia ka bakut Fila da fiat ber gajing itu pa pinyo I kan ya lam fi fin poi klo kanom pen slam kan pen poi fi chaga bakut bat nang tau ong kan lam ler kata kade mesna tanan u blai unom lam ler kanom shat fi ka kwang tang ba ka wengen ong fi ba ong kan lam ler kamut kan nuk anu gajing itu pa u kadai banda dai ka ba pida clear ba ka ta ka jing yo I ka ba u blai pen I fi ka ba fin salong la shai sngi ba ka da dai ka ba pida shai ka dar ba ka dai no blai na matang tang ki dai da gajing itu pau bi tau hiru lada bi tau hi ke jing itu pau lada bi siu I ke ni ke tai siu I le mer siu bot rukom na ki brio ta kam dai hende ka bang kren mangang ni ke dai haba ka bible ko ong kan lam ler ka bamot ka ni ke jing itu pau ka bo haba ko uyo I ka dai ka bo blay un pendap ya kana mo blay bo pen pau unum lam ler but hang ni nga kwang nang fi wali tiang la pila dap yo I what la I kum ba kanum poi Joseph na yo I menum poi me poi pen man sijil Henry kan mau blay unum lam ler ke ega bula pen I unum lam ler kan poi be pe ka ong no la kapen slamru he teng da fila yo I jing yo I pau bo blay un sa pen longum ta fi fin sa longum ta re kat no poi kan no rum Mareh shimare kan no rum poi Mareh shimare teng la pang gi kijat teng la thai no gi kijat ba kan jaman sim teng la ngia no bat ngakwang anong fi ga ni ga por na tuai men ta sni ki dan sigi jing le sigi jing e ga jing em jong pi ki ba pen thai ki ba pen ngia ki ba poi jinu mroi poi she eru ngakwang anong fi wang wat la ka pen slam ru ngakwang anong fi wang no to up ya ka fi ta ga ke tien
I play un hikai finang ni laka pin slam ru nama bakanum lam ler kadon de por nama bakadon de por kanum lam ler kala ban pin slam hande la da pin slam ru u ong gini kitin up yaka shoe up bet mo ko ong bible ngan up how try ma ti un paik tin hanga ma un pen I hanga iki bakrau fi hangni u blay kuran wa ba ko wang laka pen slam ru up yaka wang na ba blay wang na ba kan poi shisha kanam pentut kita ka de tien ka ba krau palat ai bible ban nga kwa man ta sngi ba haba nga krenning ni na ka benta jong fi ba pin nang ban sngo tho ba ba pi ya ba nu blay ga ni ga pertai wat li long kum ko to liang ga ba khlem dan direction nga kwa fin yu ilu pa shai pi mut ban lai shano bit mu ban lai ka ai ga bo blay khat ga jing im jong fi kala ban long ga jing dei bat ga jing shakri blay shano blay khat fi ka ai ga bo pi mut ban lai ga jing im kanu ga bo blay tu mo dan peng jong fi trai pi ta men ta pi dan gi jaga trai jong fi per lesi pi trai ga kam la jong pi trai ga kam business ne ga la ban lo pi trai kam office ne pi la ban ne gi bri ga bi shu trai yeng sam ka ai ga ba khwang na ng fi ga ni ga por dan na pa ga jing yo I ka ai ga bo blay khat ga jing im jong fi shano pi mut ban lai yo I lupa dan lupa ka jing yo I fi la dengan keren ni ni ga dan kam pala ga jing im fi nga yo I teng dan ki brio ki ba kim dan ga jing yo I wat ya ka kam ga ba ki trai ru la da fi yo I ga kam jong fi ga ba pi trai ba pinom sa aju pin hapan yai ne but wat la da ka por ba pi trai kam pat long re pi yo I lupa ba ha ko ga snite ngantai ban dan ga business ga ba he kwa kata ka jing yo I jong fi kan ya rap yo fi fin jok I to jing ya le ba ka por ba piklam pat roi ba kan pat yo fi ba pila ban yai ne ga to jing trai ga jong fi tat ado ba kan poi shi ga to jaka ka bo play ulo bo ga lo jong fi kata ka dai ga bang kren wa ka trai ga ta ka song kha song man ka yeng ga sam ga jing ya lenti teng fi ni shi ya ndu kum bo sho kai ga sun bo of support nam kwa kom tau play wa ha ba kok mela ut changa ba u angan up hakmat jong play ayu try me don ban ong play ang ngan ai me la ga jing itu pau bar bu ai gini ga jing itu pau ang da tho e gini ga jing itu pau baganum damno baganum long bla baganum long ka ba burnget namar ba tau ba mare udai ban yo I ga jing itu pau bat ka ba bot na tau ang kadon ga por ga bala bo na snot na pala ga ta le ma ka tau bleu dan ga por ba ga ba lai ang kan poi shi ga ba kut kanom lam le kan poi shi ga ba kut kanom pentut but dai na ga tau ga tuai mi ta ga sngi bo blay unikai finang ni shikman ngani kai gini ga vision na ngani ga jingyo ipau ba pinyo ilpai la ga jong ga jingem ka ga ba pinya ngani shikman bu ju yai la fi yai nga kwa nga fi yai be ki brigi bidan ga jingyo ilupa yai be ki brigi be yo ilupa ga te ga crowd shene o ju yai be ki brigi be yo itang ngani ga bahang ni dan ki brigi be yo itang ngani ga bahang ni nang tade ki yo itang ngani o ga krentang ngani ba nda ba la kut no ngani ga bahang ni tip shu shein le ba dai na ta daw nga kwa nga fi mata ga ski tong inde ki brigi bidan ga jingyo ga jingai ga kamu blay tongin ga jingyo I jingai maka ta ga jinglong far sighted haga ba kan jamin se mangin yo I kham jingai ya ga ega bo blay khat yo I lupa maka ega bo blay u khat ga kwanga ni tu fi un pen dep ga ta ga jinglong ga jong blay na ma ga ta ga bo la khat ya ga ta blay un bible kong ya ki ta ga bo blay la khat ya ki ta un pen ksan ru bari kita ga bo pen ksan ki ta un pen non buram na ga ta ga ta ga tuai mun da ga sngi ba ga ni ga jing hikai jangai ga ni ga jing itu pau kan ya rap ya fi ki brio paro aga bible ki dan ga jing yo I o moses u dan ga jing yo I ya ga kanan ki khon israel ki dan jing ilo pa e ga ri kanan bar kha ki brio ki ya ga ni ga jing em ki yo ilo pa je ken pai na kwa an ong fi ga ni ga por u jisu mala ga por hikai ga sunran ba ken sa pai je ta ken sa long gumta u ong ga jing le ga le mga piru pin le ba ki ba kham kraw ro pin le na ba sa le no mga shalo jong pa fi u tap ki brabor fi ga vision ga ba ki sunran ki yo I ga de wa lek che ga pertaya lap ga gospel ki benrio baro belong sunran ni ki benrio baro but the hikai ki bikin sumar ki ek akming a lor kat but video ga wai ga pertai kata ka de ga vision ga ba ki apostle baro ga dan na check ok ni gini ka ga vision jong ni menta teng nila do no ga vision ga belong clear no blay teng nila dan ga vision man pen roy balang
Teng teng idan ke vision men pen roy ke ministry. Teng teng idan ke vision men pen roy la ke jong ke jing men pen pau na men de. Teng teng idan ke vision ke bangin ya compete ber ke brio ngakwa ngan ong ye piken mau blame kwa kom ta. Ke vision ke bagi senran ki dan ke dai bet. Bangin ya lap ye ke hima ke jong play se ke ne pertai. Bangin pen yar ke hima ke jong play ban wan ra ke hima play ke ne ke kendo. Ban pen yar ki dan ke to ke great commission ke bagi ong. Ke bau jisong lek se ke pertai ya lap ye ke gospel lagi ben rio baro. But VOE, kataka vision, kadano Petras, kadano Jacob, kadano Yanis, kadano bar rock sendan hadu ausl Paul kadon. Kita leksi sak lang ke pertai, kita pelong senran ni ri jait ben rio balai. Namar kaniga vision kadai kabo Jisu la de tap aki bakin let. But mentangi reduce laningi pendunai kini vision, sigi niam, sigi balang jingi. Ngimdan vision ni himau blai, ngimdan ke jingyo ke jing yar ke kam go jong ke himau blai kini pertai. Ni ipin bantang mani peniari le jo iniam na kata daw nga kwa ngalong fi gini ko bread ya kata jing yo what you eat ini iniam kan roi bet ke to ke jing sang jong pi la da fidan ke vision ke yar but dai na kata daw man ke sngi nga kwa ngalong fi ha gini ko ai ublay un hikai fi lingba na gini ke jing kran ke jonga ba finu miss na gini ke vision ke bo blay la ai fi what let do no na mal ke vision ke bo blay ai kanom lam ler kanan ke por ke bo blay lo bo kan poi se ke bekut wat ada ke pen slam up ya ka kanom lam ler kan poi bet se ke bekut bat kanom pentuat kata ka de ke tien ke bang kren bat ngin se poi seneng sedien se ke jing hikai ha ke jing de ke vision bat ngada ngai ublay un ke khu ye pi ling bang ni ke jing hikai men ta ke singi bat bahai ke ni puli ke ni khot bible ke mga ai perkhat bah ye ke priu barok ke badon ke jing yo i lupa ublay pen i ki ki bekrau ngakwa nganong fi ya kata ki Mareh bat ki pendep ya kata ngas ngotanat ba o abzu pol wang ngan spuli khat do e yene fi puli yene ki tin go play o abzu pol wang yene ki tin fi wang wang ko mi tanga na puli fi na marba bon sen ngi shekri o play ngim da tip e yene rai ngakwa agani ko por bangin kin mau ban poi shekani ga nong rim ka ba abzu pol kuran ha utimoti the people puli na ngi tin go play Paul de betap au Timothy man lakapor mau angomne haga siti jo Timothy ko article no ko saw kan khat ko henry wow namar yang ala the no la pakum ko jing ai ngudi bagata ko por ko jing le no janga kala jam ngala le ko jing le ba ngala pendep yela ko jing pet ngala ri yo ko jing na dum ta ngala bu yo ko pan snget jong hok yo ko try to nong bishar ba hok un ai hanga ko sngi padom tang hanga hin re kita baro rogi be ye ya kata ka jing mi pau jo fi kita ka de jing yo i pau ko bang kwa pa pin yo i o play u absu pol hang ne uang nga la pendep ye kata ka jing pet jo ga mo de bu shi Mareh kai u la poi shi kata ka vision ka bo play lo bo shi ka goal ka bo play lo bo yu ban nga kwa man ta ka singi bang ne poi shi ta bang ne yo e ka pan sniat no try ha kata ka singi ka ba khato to play ko khui pi la mag ne ka jing kran ngan duai ba minta ke singi blame na IP pi pen tamai biang pi president na jong fi hang ne pila GOE o blame dan ban penan kam fi blame dan ke ban ra fi jong dai minta kata ke jing yo ipa jo fi kala sedang dum namar ke jing jag be per ba dan pen jo fi ki ba klem pat yo e kata klem kan ma klem so tho ai blame un pen yo ap hinang ni shikman tong ini duai bo blame un pen long ni ke jing hikai bakan ko ba mentoi ke jing em jo fi tong ini duai Kutrai kini ke pora playing at tuai ke pangku panam tagi ni ke mensim ke bekodor. Kiba yo snow kin try kini ke jinkran. Kiba yo snow a play ye kini ke jing hikai. Kutrai minta ke sngi ko pa. Ye ke many snake kin try. Ye ke ban penlong ye ki ko pa play ye kini ke sngi. Habang ngakren ye kini ke jing yo ipau. Ye ke jing yo ilupa. Ye ke ege bakin salong ke we ke sngi. Tap aki ye kini ke try. Bo aki bakila ban penshai ye ke jing itu pau. I men tho ye ke ta ka dot note junkie. Bakanum lip no na ki ko pa. What a prank junkie jing dum ki bopon. Ki ba tap no ye ke ta jing itu pau re try. Kan shy ye ke jing im bakan jaman sim. Kini yo I shy ke dar ken try. Bakanum lip no ba bakin poi ye ke thong ye ke target ke ba melabo. A playing a ngek ken try. Men le ke be crowd ke jing im junkie. Men pen pau ye ke buram ke chabe. But net why yo min sim ko chabe unyo jaka haga jing im go junkie. Trying a islet shame go buram go jingo go jing ro. Long bala kintiyo bala kur khui ke ketenge chabe. Trying a islet shame go jing penan buram. Haga ketenge jo chisu bana nasu nit why.
Amen bat. Amen. Ku blai shibolo blai on kul ku fi. Amen.